Kikintian ke ba finio snow. Kilong ki ba shisha. Ken pin kalai ga jing em jong fi. Lada fi ailat iki haga donut jong fi. Namar ki ne ki la mi na ga donut blai. U eat palat ya fi. Ba uniu long tau kpai ka ba fi lawan. Baro shi jing em jong fi. Bat kani ga long ga shi ti jing eat jong u. Ya fi. Kokon jonga le se film itu yanga hendringa tiplut sapang jongfi nga tip yakaba shong jongfi bat yakaba yeng jongfi nga itu ikelenti jongfi baro wat yu nyukli jongfi baro ru ngalanyo namar ngala thaw yafi haga dur jongahi namar hanga pm piki bat pilongde day ubala mi nana ngala itu ifi shwa ba an penlong ifi ka kapo ngala jit ifi nadu shwa ga jing penlong ngam shimla bakla ifi naba yigi sngi jong pi baro la tho hagi kitab jonga ngabu ye kapor ban khai fi bad ye ga jaka ga ba finchong la thau eating bat pla ye pi ngala tap ya fi haga kepok ke kemi jong fi bat ngala kershani fi nadu badan ka la smotu baklai nga da kita ki bang itu ya nga ngam shimla jengai bat bitari fi henrenga pen pawi ke jing eat ba janai fi ngadon ke jing trang ban te no ya ke jing eat ha fi namar pilong ukon jonga bat nga ukpa jong fi bat ngalak ban ai kam kraw ban yo ukpa bakan jado jong fi namar ngalong ukpa uba janai jong fi bat piok pediang ye ki jing ai ba ha bat janai baro na ki kti jong ngalong unong pendap jong fi bat ngapen biang ye ki jing dan kam jong fi baro ke jing temu jong na ka bentar lawe jong fi ka long ka dap da ka jing kenam namar nga eat ye fi da ka jing eat bam jekot kijing perkat jonga na kabenta jongfi kilong kambon bani usyap kaduriau bat ngalek kemen halor jongfi da kijing ruai nganom sange ban lek bahaya pi pilong kijing kan show ba kodor jonga na terang bantung bat pen skam fi da kamen sim jonga baro nga kwa ru ban pen i fi ki eki ba kraw bat ki ba pla lada piwat yang ada ka donut jongfi fin shem yang pensungo bahaya nga dengan ayah fi ke jingkwa ke dano jongfi namar day mga uba ayah kita ke jingkwa jongfi ngalak ban lek kambun man ya kata ka papilak ban mudur ngalong unong pentingan uba kraw jongfi ngalong ru ukpa uba pentingan ya fi ke jing jongfi baro abah bi pat dano nga day bahajan ya fi kumunong ablang berat upiam ya ilang berat aga syadam jongu kumta ngaru nga piam pi haka syadam jawa haka wiga sngi nga nyat no igi umat jong fi barok nagi kmat jong fi bat ngan shim no igi jing jong fi barok ya kaba pila sya nga de ukpa jong fi ban nga eat fi kumba nga eat ya lau kun ujisu na baha ujisu lapen paf shisha ya ka jing eat jong ha fi ulong kadur haka jing long tenrai jong ahi ulawan om ban long persya ifi henry ban long haka liang jong fi bat ban ong afi bangam nyaw shu igi pop jong fi ujisu layap kenang ban penyasuk ap ding jong abat fi kajing yap jong u kadai kata kajing pen pawi kata kajing ich nga jong fi ngala it lut ya ka banga it kenang bangan yok ban it fi lada fi pediang ya ukon jong ujisu pi pediang yang Madam don ka ru kabalak ban penya klat ifi na ka jing i jonga wan pai no shala ying bangan penlong i ka jing kawai ka ba krautam ya ka ba ka beneng kampat ju ngadai ukpa bat ngan yai long ukpa ka jing keli jonga kalong hato fin long mo ukon jonga
ngadang yai ap ya phi daka jing yin nau kpa jong phi ublay badan bor